Hello. Ma nga Biria. Me dang leh en? Ha dukan. Nga la don hangne ha dukan sha ka. Kane te khynnah bong ei me. Une number jong ka te sa kren hangne ngan dih sha shwa nga mo. Dang ïoh phone mo le, a jingda ka chat le. Ngan dih sha shwa nga sa kren tang ba da antad ki ktien pat. Ïoh khamra nya tam long li. Ya. Tas. Mana pan sa phone? U da une number hai kan kren, da une ju hai. Ya. Ai dok khleh kong dok khleh. Ta hai ta. Hello. Hello. Hi. To hi, kumno? Big fan jong phi, nga shu peit beit ki videos jong phi kein. To khublei shibun eh, to ram ta ki fan to khublei shibun eh. Ïa phi ruh ma. Oh, ym don ei ban ai te tang kata hi khublei shibun. Oh, ai ani nga shu kylli beit kein ïa i Bah Gil shaphang jong phi. Nga la pan number phone ruh mynshem taïew em tang ba i ong ne ngan dang pat ai re mo i mat ban shu phone hi i ong kumta. Nga te nga la da itynnad shisha phi videos jong phi nga shu peit beit ni ar lai sien ha ka shi kynta trai nga peit beit i mat. Oh biang kan peit video nang ai healthy por por thiah ni bun di thiah shu iri. Oh kumta. Oh la peit sa beit video la jong ta. Nga ruh tu shi sngi men shi sngi shuwa ba ngan thiah kein. Nga peit ka video jong phi kein bad i Biria. Ani poi phohsniew ban shaphang jong phi. La bang ja bad em la i video ni. Oh, jingsngewbang te phi phohsniew shaphang jong phi hana ba ïa ïaid kai kumtu kein. Hana ba i. La poi shu sta puru. Wan da la kynduh phi lti ïa nga ruh kein pyrta. Oh. La tang itu chanu hi. Jingshisha nga follow ïa phi tharai phim pat ithuh bha ïa nga. Ngam tum kat lai abun te ma follow itu mita shu te. Por ba ong i Gil mynnin ruh mo ba ngan sa ïoh kren bad phi ani ka jingkyndit phi kham ïoh thiah da nga 4 baje la kyndit thiah. Ban ha phi te la long dawai tharai. Ni nga la da ïa bit shisha ki video jong phi shu rkhie beit da. Da sngewsih katno katno ruh em shu jakor shu sam rkhie beit. U handsome bad u handsome Biria te ban nga. Em phi im ju peit da phi ïa ka dur nga te tang ba ka jinglong ruh tang ba la phuh sam rkhie la biang. Lele, phi shong dukan. Don bam jadoh na dukan phi. Hooid, biang nga don, nga shet jadoh doh syiar, jadoh khlieh doh kha ruh. Nga shet hi mynstep mynstep. Mynne lei ba nga la kyndit 4 baje te phi u la dep kam kloi bha ba nga la kwah pyndep kloi ba i ong i Bah Gil mo dei i wan bam ja in sa pynkren ïa phi. Te ani. Oh, la kyndit sa i ken. Oh, at kin phi. Ha kawei ka sngi mo ngin sa ïa kynduh noh mo. Oh, hooid, ken to. Ani big fan nga sa shim nga sa da thied kawei ka kot kaba rben ban shim autograph jong phi. Phah sa frame buh ha ïing. Nga sa shim sa phah noh ka frame kan. Oh, ai to biang na phi dei kumta ruh. To kata mo ngan shu. Oh, hooid, to, to. Ngan ai noh i Gil i la ap ïa hangne i mut kren ïa phi. Hooid, to, to shim Bah Gil. Ïa khlieh lano. Wan kano baje. Ïa nga la ka ong ba ka la mon ka i bang samla ne, ïa me ka ong no ïa me. Ha? Apo sni wan ba la, apo sni ba la i lika ne la. Te me mi ong no pat mi kham plan ïa kynduh nen. Ani ïa kynduh sino nga dang pun kam. Em dum dei kane mynta ka sngi ruh long kumta me plan ha kawei ka sngi nen ruh me. Kawei ka sngi te biang, nga kawei ka sngi te long me. Ha se sa chan nen te ha se sa chan long ba shu ha kawei ka sngi da wan bad office ba nga shu wan kai nga sa pynkynmaw nga dukan na. Oh, te long ai. Te ka sur ka long na li. Biang na ka biang ba. Phi dang ïohsngew tang ka sur dus. Pyndei ei se ka dur lei la wai artat. Ha jingshang. Sngap ban ai du jiu ba le WhatsApp ban peit. Sngap me, nga sngap. Ap, ap mi, ap mi shuwa nga sha lait tok ap. Ap tok. Sha me. Oi. Ka jingshang nga leng dang smat wan dih shang ne, um ban ai lain hei. Mas nong ka internet imi flop. Ka bit te me. Shisha me. Ka shu kylli beit ïa me, ta kata, oh, mut man shu, nga me nga sakiar ta, asngi sngem juan bam jang ne, ba ong ba dei ba ka la mon ïa me, tang ba, tang na bynta me, ba nga sacrifice, la sacrifice, ba la ka wan. Inda ka chat te. Nga sa wan ïa, nga sa, ban leh WhatsApp nga sa, me, u leh ba, nga shu leh kat, oh, nga shu leh sem kat tang ban en, ba kan, ba kam long kan. Nga sa ai nga baroh artylli number mynta la. Ya. Sngap shane. Oi. Te leh no ngan shu batai ka dukan em sa wan hi me shane na. To ïa leit shisien, sa ke, sa shu leit kai beit kan wan khnang dusti. To shim kren hi no kane ta nga sngi le bam charge lem sha office. Li. Oh. Sa kren hi shim shim. Kong shim. Hello. Oi, oi. Te phi dang leh aïu mynta? Nga shong dukan kein nga ruh. Oh, phi shong dukan, oh, para ba ïa shong dukan kata dei. Oh, ta dei mat, lu thaw ïa dei hi mat. Ah, ni la dei sha phi. Ta ai sha sha phi minut. Nga ruh nga shong dukan hangne hapoh Red FM te. Nga sa nga du Jio namar ka, nga shu bat me u Airtel namar ba bun bym long ka Jio te. Hooid, hooid. Nga ong ba nga ruh nga shong dukan hangne hapoh Red FM. Hapoh Red FM? Hooid. Oh, te biang hi kan. Em, ngam da wan khnang hi ruh dustu sa shu leit kai sien. Hooid, sa shu hooid. Leit kai noh sien. Rick. Ma. Hello. Oi. Ym pat sngewthuh, haba ong ha Red FM, shah prang dus. Ha, tu bang glass up, ïa phi glass, ka ïoh ngai, ïa phi te glass. Shuh jadu ithei. Hey, Red FM, good, Red FM. Di ba mi, hey. Lo nga ba ngam, ni nga jajai ha ngam telasi, ong nga dei ba telasi nga la klumar, klumar petat. Telasi um na phi la kyntien jingïeit naduh mynne.